Hello and welcome back. Khublei ïa phi baroh sha kane ka channel. Paralok baroh, sngewbha like ïa kane ka video, kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa ka khnang ba phin ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Bad sa kawei ruh, wat ym klet ban share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin lap ïa kane ka channel. Ha ka Hindi, मेरा अपना व्यापार है। Ha ka Khasi, nga don la ka jong ka kam. Kynmaw, ha ka Hindi, मेरा अपना व्यापार है। Kaba mut ha ka Khasi, nga don la ka jong ka kam. Ha ka Hindi, क्या आप व्यापारी हैं? Ha ka Khasi, hato phi dei u briew uba khaïi? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या आप व्यापारी हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi dei u briew uba khaïi? क्या आप व्यापारी हैं? Hato phi dei u briew uba khaïi? Ha ka Hindi, लाभ कितना है? Ha ka Khasi, katno ka jingïohnong? Kynmaw, ha ka Hindi, लाभ कितना है? Kaba mut ha ka Khasi, katno ka jingïohnong? लाभ कितना है? Katno ka jingïohnong? Ha ka Hindi, यह बहुत ज़्यादा नुकसान है। Ha ka Khasi, kane ka long ka jingduhnong kaba la palat. Kynmaw, ha ka Hindi, यह बहुत ज़्यादा नुकसान है। Kaba mut ha ka Khasi, kane ka long ka jingduhnong kaba la palat. यह बहुत ज़्यादा नुकसान है। Kane ka long ka jingduhnong kaba la palat. Ha ka Hindi, मुझे उधार चाहिए। Ha ka Khasi, nga donkam ram. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे उधार चाहिए। Kaba mut ha ka Khasi, nga donkam ram. मुझे उधार चाहिए, nga donkam ram. Ha ka Hindi, ब्याज दर 5% है। Ha ka Khasi, ka sut ka long 5%. Kynmaw, ha ka Hindi, ब्याज दर 5% है। Ka mut ha ka Khasi, ka sut ka long 5%. Kynmaw, ha ka Hindi, ब्याज दर 5% है। Ka mut, ka sut ka long 5%. Ha ka Hindi, भारत तेल आयात करता है। Ha ka Khasi, ka India ka wanrah ïa ka umphniang. Kynmaw, ha ka Hindi, भारत तेल आयात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka wanrah ïa ka umphniang. Kynmaw, ha ka Hindi, भारत तेल आयात करता है। Ka mut ha ka Khasi, ka India ka wanrah ïa ka umphniang. Ha ka Hindi, भारत दूसरे देश से तेल आयात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka wanrah ïa ka umphniang na kawei pat ka ri. Kynmaw, ha ka Hindi, भारत दूसरे देश से तेल आयात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka wanrah ïa ka umphniang na kawei pat ka ri. Ha ka Hindi, भारत चावल निर्यात करता है। Ha ka Khasi, ka India ka shalan ïa u khaw. Kynmaw, ha ka Hindi, भारत चावल निर्यात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka shalan ïa u khaw. Kynmaw, ha ka Hindi, भारत चावल निर्यात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka shalan ïa u khaw. Ha ka Hindi, भारत दूसरे देश को चावल निर्यात करता है। Kaba mut ha ka Khasi, ka ri India ka shalan ïa u khaw sha kawei pat ka ri. Kynmaw, Ha ka Hindi, भारत दूसरे देश को चावल निर्यात करता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka shalan ïa u khaw sha kawei pat ka ri. भारत दूसरे देश को चावल निर्यात करता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka India ka shalan ïa u khaw sha kawei pat ka ri. Ha ka Hindi, ये माल निर्यात के लिए है. Ha ka Khasi, kine ki mar ki dei na ka bynta ban shalan shabar ri. Kynmaw, ha ka Hindi, ये माल निर्यात के लिए है. Kaba mut ha ka Khasi, kine ki mar ki dei na ka bynta ban shalan shabar ri. Ha ka Hindi, क्या यह वितरण केंद्र है? Kaba mut ha ka Khasi, hato kane ka dei ka jaka sam? Kynmaw, ha ka Hindi, क्या यह वितरण केंद्र है? Kaba mut ha ka Khasi, hato kane ka dei ka jaka sam? Mynta hangne ngin tip ïa ki word to word translation na ka Hindi sha ka Khasi. Te ha ka Hindi, अपना. Kaba mut ha ka Khasi, la ka jong. Kynmaw, अपना ka mut la ka jong. Ha ka Hindi, व्यापार. Kaba mut ha ka Khasi, ka kam la jong. व्यापार ka mut ka kam la jong. Ha ka Hindi, आप. Kaba mut ha ka Khasi, phi. आप ka mut phi. व्यापारी ka mut u nongkhaïi. व्यापारी ka mut u nongkhaïi. Kynmaw, ha ka Hindi, व्यापारी, kaba mut ha ka Khasi, u nongkhaïi. Ha ka Hindi, लाभ. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingïohnong. लाभ ka mut ka jingïohnong. Ha ka Hindi, कितना. Kaba mut ha ka Khasi, katno. कितना ka mut katno. Kynmaw, ha ka Hindi, कितना, kaba mut ha ka Khasi, katno. कितना ka mut katno. Ha ka Hindi, बहुत ज़्यादा. Kaba mut ha ka Khasi, kaba la palat. बहुत ज़्यादा ka mut kaba la palat. Ha ka Hindi, नुकसान. Kaba mut ha ka Khasi, ka jingduhnong. नुकसान ka mut ka jingduhnong. Ha ka Hindi, उधार. Kaba mut ha ka Khasi, ka ram. उधार ka mut ka ram. Ha ka Hindi, चाहिए. Kaba mut ha ka Khasi, donkam. चाहिए ka mut donkam. Ha ka Hindi, ब्याज. Kaba mut ha ka Khasi, ka sut. ब्याज ka mut ka sut. Ha ka Hindi, प्रतिशत. Kaba mut ha ka Khasi, percent. प्रतिशत ka mut percent. Ha ka Hindi, Bharat. Kaba mut ha ka Khasi, ka India. Bharat ka mut ka India. Ha ka Hindi, तेल. Kaba mut ha ka Khasi, ka umphniang. तेल ka mut ka umphniang. आयात ka mut wanrah. Ha ka Hindi, आयात, kaba mut ha ka Khasi, wanrah. Ha ka Hindi, दूसरे देश से. Kaba mut ha ka Khasi, na kawei pat ka ri. दूसरे देश से ka mut na kawei pat ka ri. Ha ka Hindi, चावल. Kaba mut ha ka Khasi, u khaw. चावल ka mut u khaw. Ha ka Hindi, निर्यात. Kaba mut ha ka Khasi, ka shalan. निर्यात ka mut ka shalan. Ha ka Hindi, माल. Kaba mut ha ka Khasi, ka mar. माल ka mut ka mar. Ha ka Hindi, वितरण केंद्र. Kaba mut ha ka Khasi, ka jaka sam. वितरण केंद्र ka mut ka jaka sam. Hello and khublei ïa phi baroh kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te kawei nga kwah ba phin peit bad sngap ïa baroh ki video jong kane ka channel khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Stay safe and keep on learning.